Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ke sorkar ke Pynduna ya ke khajna bala pendap halor ke umpeniang petrol ba diesel ke ba ajing yarap hakapor ba kador jong ke umpeniang kala long ke jing namar ke jing kan at ke barang ya West Asia. Katum ke hukum jong ke sorkar ke bala penmi haka simpalai la Pynduna ya ke khajna excise haka umpeniang petrol syaka 10tyngka shilitar na ke benta ke balong ka 10tyngka shilitar menshua. Ke ba Pynduna da 10tyngka shilitar. Kumjuru ya ke khajna diesel la penhir syaka 0tyngka shilitar na ka 10tyngka shilitar menshua. Ke ba iru ya ke jing penhir kumba 10tyngka shilitar. Hynrei ka dor jong umpeniang bat ka diesel haka pom kandang sa kumju namar baya ka jing penhir khajna la pendan kam ban pendap ya ke jing nong ka bakrau ka balamat daki company di umpeniang. Kadi ka sinjam ka wan haka por bakador jang ka umpeniang haka perthei kadang sakut hadin ka jingkiu ka bajur ka bayadai bar ka jing kan at haka thany West Asia. Ki jingkren haka por meet jong President Donald Trump jong ka US ki bapen baka jing kren bat ka Iran ka yaj bha bat bakan don ka jing sange haki jing sha thombor ki layarap ban penjam ki katukat ne ki jing sokhya haka yo umpeniang ka sorkar ka layadai ka te ka jing le gum ka sinjam ka badan kam ban yadai ki nong thiet na ka jing kiu dor haka perthei menteri ka tanat umpeniang u Hardip Singh Puri uloong bakador jang ka umpeniang perthei kalakiu bha hauniu banai baladep hakaba kalakiu nakumba $90 shi barrel shajan kumba shispa ar dollar shi barrel kaba lawan ra ek jingkiu dor ka bajur bha haka perthei